Iban Fine Nomination como Kortong Simen naka kat armau sunram sponsor utmost sponsor. Teigo pelong ti. Mahajing sisya boleh bakal penlong inga bangan wan bania kontes bania aireng agni ga MDC election kadau ba ahi galong ba ngalah ngamla sya ban supek ngajengai nomor boleh makani gamdai ka kapkai bi nomor ka diskonsil kadai ka subject lani kamat ka ba ngini keren kumnu nginang penkelany ya ka ba kilong shwa gilabu ladai ka jinglong try kendau siap lani ka riti ka dustur lani ka yit ka hima Andrei kaba isang shot kalong ba ya ke ba I sep JJM ne kalsroi la Mike Pang Andrei hadu manta meni ngoi ba nakaliang ka konsil ngoi ba hadu manta kadang tolot ba nomor balai bingi ba lada kajai bereu jungi ban penklai kajai bereu jungi ngidon kam ban wara ki anji bakhlai nomor lada ngimdon ki anji bakhlain kata kamut kajai bereu jungi kan tolot nomor balai bangin syia keren tangka ketien ban ong ba ngiyak idon kata ka riti dustur ka balong kerpang lani kata ka ain ka jinglong try kendo ka siap ka ba ni kumki try jela lani kita ki nongsong snong jong ani ka state kari kasi ba I jungi bangi long try klem kinu jing pensisya lani klem ki ain ba biang kanwan ra ya ka jing dunong lani ka jing mai ka long dien ka jungi nomor balai bangai I hadu mantamani ngila don ki hima ngidon ki right ngidon ki hima sordar sirdar wadadar Henry kabalungo kalong hadu mantang bun na pedeng ki hima ki jungi ngimpat dan tangki ain bat ki kendon kita kumong kecil nongwei ka akan rul tikani kawan ra jing ma ba bat ka baar bangi pai seki shinong ki jungi ngiyo ong bangi ki shinong idon ka dorbar idon ka ikhtiar Henry bangi pai ki jing sisya pade ngimdon bor ngimdon ikhtiar nomor balai bagi an jong ka shinong jong ki shinong ki jungi ki syukut tang po shinong hi ladang ngimi syabar bun ki an shinong jungi ki yapno tikani kalong ka jingma ba kaban wanra ka jing mansawi kalong din ka jungi nak ta kadau ngadon ka jing sokya wala ngalong marway hoy nga kalami na kanu political party ngami kumu Kortong Simen hanrei wala kataru ngadon ka jing kermen ba yo lesi ya ka e ka banga nga kumway rangba ubang ala trei ko konstitusi lah man ka por lesi bun na preng kinong syong ngatrai labun ki tip lot ba yang berkhoi kubu ba Daniel lani kubu badu namar nga syadon badu pai ba ngalaju long teng kubu wei na pedeng gino elam seng balang ngalabat kum presiden KSU jong ke border unit kini ki berkhoi ki la syu pen pisa yang ngamla sya syu ban syong hayeng lani ban syu ya keren nabar nang kata daw ngala don ke jingmut ban ngala perkhat sani ba ya ke ga bakasap katalen ke bau blei wai ke ga jing syampang ke bangadon bat ke ga ki idea ki mga don kumno bangin persyang ban penklanya geri bekajai beriu da kanu kalenti ngakwa gan ban wan terwa kma dupai ba jong ka mausram constituency borok wei ba lada pi ibit yang asmoba ban ailat yang mentaka genti bangan lek apa ka diskonsel ban yasa ya ka saw kesian jong ka longdien ka jugi nomor boleh bakat bang impat don ki an ki baklan ngimla bani lek persyak ber ki wei nomor boleh pek kini ka sokar ke state government ke jungi mentah kila sedang menora ki policy kila sedang menora ki an ki ba harukom kumba kumkani ke IMA mo yung ke investment megale agencies kani ru ka anye le ho ngimong bangi persya kita ngiapet ya kamantang ngihaban perkharu ya kalong din ke jungi kumdungin le da kanu kalenti ki bangi ngila ban le ban kumwi na pedenggi samlarang ba ngakwa kan bangan senyang kenang ba kalong din ke jungi kan scam kan like nakinu ginu jingma kumbah abang ia keren ia gaji long try kendo siap handai practically ngimlong try balai ngong komta nomor teng kidon ki kam ki ba ngi hab ban le hal ka jong ka kendo ka siap ngi hab don kam ka permission tikini ki berokoi kilong kalong kalan haju syaju mo kumbang kidon ki ka suksudul kidon ki rules ki akan rules ki ba let's say kumbang ka constitution bagi aibor ka diskonsel ban sinaan hang ni hi kidon pada sa kiwi ki benta ki ba penduk bor pada balada ki anjo ka diskonsel ki tungku ki anjo ka state government kayap no ngimla ban yatai tikini ki berokoi kelong kadai ka kamram juga diskonsel kadai ka diskonsel kadai ka thmei ban aibor ye ki him wan ngin penit ngin wan ra no ki an bat ki gendon jog hima haman lagi hima ki badon ka pri jung dari kasi berokoi ka bangar kelong ba ngin penitu no ki an sinong ki dungi
kenang ba ladang imi sabaru ka anshnong jungi kan yeng hanrai beropor ki anshnong jungi ki longtang hapo ka boundary jung ka shnong ka jungi hanrai ladang imi sabar bun ki anshnong ki kendon shnong ki jungi ki apno te kini ki berokoi ke pentolot ya ka jai beri ko jungi habang imdan ki an ki bakalan kamut ngimla benilai persya benar-benar hanrai ngah tangkawe ngah api lagi pai ba wadu mensem wadu jingerman namar balai bagani gajai beri jungi kadai gajai beri ka bayale kamdai gajai beri ka pendam nadu mensua ki longsua ki jungi ngi komuter sing kungkian long ba kidai kita ki ja gajai beri ko jungi kadai gajai beri ban yale ngimdai gajai beri ban pendam hanu te nang kermen ba upai ba nong shnong jong ka khat armo snam konsensi unpait ban bisa lada idai ngakarpat iki bakin soba ban ailat lem yang mentak kenti bangan rung hapo ka disk ka automotive council kenang bangan la ban ya site ya ka sau kasian joka longden ka jungi kenang bangin pen klan bat pen scam susu te tang ini kita bat lihat boleh cukup